Ka Office Jang Deputy Commissioner Kari Bohoi District kalaweng kam handrew ngut ki Asha ki baha Papua Jang Kari Bohoi District halor kicing keno bagi klem tre kam bha ya kani lala da kicing kren lang bat ka Office District Medical Health Officer Kari Bohoi District halor kani kicing shaweng weng kam ka seng Meghalaya Asha Union mentagasngi ka khandrew tre guleber aja apandrew kilale banyak kendo ya u Abhilash Maranwal Deputy Commissioner Kari Bohoi District halor kani kicing weng kam sendat ya ki Asha klem da ai da kan jing tho ya ka balashu pentep ling ba kirang ba shnang ka kong suni karjana ka nong ai bui ka union kala ong ba ha kani kicing kendo kila ai ka dorkas shau deputy commissioner bat kila ya kren ya kani kicing sha wingkam ha kicing kren la ong ba ka jing wingkam ka de na markim shim la tre ba ya ka kam kicing kali kalong la dau dc ula ban wingkam ki ba klem tre ba bale om la ban pen bet ya kicing sha wingkam ki ba tre ba ha kirang ba shnong la kali ka nong ai bui ka union ka ba kila bu ha kmat udc ha kani kicing kendo menta kasngi ha kani kicing kren kinong yalam ke union kila dawa la da day ban weng la day ban ai da kicing tho la kumno lai bana shuwa bikin la ban tre ba ya kakam namar por bikidon kam ki kro ban wan tre bat onda ki pe pat klem ai kanu kicing pentem hakani kicing kren udc ula ai kicing kular ban tho sha udmho ka ba shuwa ban chem ya kanu karai man weng kam day ban da pentem cheki da ka shithi la kumno kan long lai bana shuwa kicing ka long ba ya ki shithi la pha shi ki rang ba shnong om sha ki asha hakani kicing kendo kinong yalam ka union kila dawa biki day ban penyo ya ka bainong ka baki asha kila tre Tentang nang Meghalaya Asha Workers Union hang ni hapo DC Jonggri Bohoi District nong po kalong bet ba hadian mengilayo ya ka jingtip na gayo ka sithi na ki Asha bikla Asha wen kang sa wen sa penduk kam no ha na ka order jong DC lingba jong di MHO tingi sutu hadian bakalong bet bangila deb yo ka taksi ngla yo ulum kita gijing pentip na ki Asha bila sa penduk kam kalong bangikwa ban kenduk ban panjing sana na DC bala di DC ila ban weng sendani ki Asha ki ba low performance ki bangitip baka jingweng ki Asha kalong baki low performance nani ki duna ka rukam try tingi kwa ru ba na kaliang jungi be bansa bala DC ila ban weng ki Asha ki ba low performance balai imla ban solve pade ya ka problem baki rang ba snong ki weng la ka weng ki Asha wala ki dei ki Asha ki bateri baru kimla nama IDC imla ban solve kata problem makara du mentaru tingim tip IDC ile komno tang ba ka dei tang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na IDC hangin long po ti henry hadian beng rayo ban yakran mark mat BDC mentasni ila da pensai ya ka meeting ka bela da syong bat dapo dia Metro Bohoi District hi bai ong ba la san banai mentang la syong ila ya screen bahai ki Asha ka tok ni ka Asha ki bom tri bah belu performance kadai kalong bai ong bangal ada ong ya ki ila direct yang di Metro bakin ai shwa da ka warning letter la ne da ka jing pentip bakin sa sha wengkam la da kim perform bahai ya ka kam ti kata ka di kementahan ri menta pada kalong bang ka ba pensusi yang kalong bang yu i menta ba kawan direct bet na po di MHO banwan bet ka kisti kawan bet haki headman hakirang ba snong umdei direct siki Asharu ban weng kam kataru ka di kisti ban weng ban penduk nas nani ka kam bat sakawai ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni DC kalong bet ba hadu menta baki Asha kla Asha weng kam ide ban penyo bai ru ya ka bainong joki bagi ladap tray ba kila Asha weng kam katu kam ka ladap tray menta arma la lesi kidan ki bompat yo lut brok haj ki de ban yo biang ya kataka ya ka bainong bagi ladap tray halo jing trekam juki Asha ngi namar ba ngi suthu kidan ki Asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki Asha ki ba sokut incentives hot adu mentang ngi kini ki nai blada ngi lai crunch makin incentive ka state kala arab hidu kata ki kidan ki benta ba ki incentive ki sokut ar banai lai banai teng ki Asha ki haban wat kam da kawai extra source of income namar bagi hak kersan ki yang kesem ti arbna lai banai kidan ki benta ki kidan ki banai ki sokut ti kimban se tetang ning bajong kataru ki Asha ki haban wat kam da kawai ban kampen sukino ti kam Asha kedan ke benta kata kidan pede ki Asha kidan ki jaka ba kamlong sanong kendong ba ti kimla ban ai report man ka banaru kede ke network problem ki haban wan ada ki duna ka kam jingyo khnya tok natang si banaru kila semut ngai pisa bayo badet tema ti kimla ban wan positive ban wat network ti kataru kede ke problem nang ta susuk kede tang ni biki Asha teng kidan ki ba kidan pede ba kimdan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban pe 24 tu asiki namar khap sumar hi maki kidan pede ki Asha ki bom don kpa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem tada pang arbna lai banai handai ngam ong pada barok ki Asha kin lap de kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketuk ni ki Asha ki basa wang ki la sisa ki la le subuk kin mar ba kumbal ong isa menta muang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki Asha ki ba kampo fans kun tenteng la dan la pramnai khandai benaru kata kolong bangim la ka handai ki de ban tre hiru ka kam tang ba ka de kata ka benta ka ba
kidan pada kita kidau ki baki asa ki kamduna ke performance tang balong kidan pada katu kat ni baki kilap sisa bagi duna mereka warning letter dan mereka citi ki di bakan a ki di ban a ken kenang baki lap performance ki lekin perkhat keno ti baki de ban sim ki stu ki mla ban le sui ka kam ti kila da ka basuk kan pen sengoram ki jenglong breu kan ka sengoram na du bas dang kila asia court kum tu claim appointment claim da you claim da sim tu wi kena exam mentar laman ban berat la ka berat iki asa kick la ka kick te kata kan ke bentar kalong baik ba mi so sen ai kan namar ba kumun swa ki kro to wan penbor ki asa man ki snong penbor bikin sime ka kam anda menta da por kick la ka kick claim kono no ka jing ajing tip ki prior kata e swab ka por kan ti kata ka bentar bas musi anak leng jongi hanrei kala asa ban i disiru ila kular ban nang ni se khamat da ka dan kum kataru ngin ai swa da kon warning letter lai benai swa ki ngin pentip baki de ban bangin sa saweng la da phim perform hai ka kam tang kini bersyukur